Ka parish nong ra kala rakhi kemen da ka jing pendon burom ya ka sngi utrai slatalai da sautuli ki mas ba khoi ha ka arpo khandai tarek leber ha ka baki pai ringet catholic la pendap ya ka yeng mani ka bala shlei mam ha ka ni ka sngi la penong ru ya ka jinga seng bible slatalai ha khandai tili ki kentoj ba pher ha nong ra khnang ban puson jar jar ya ka ktien ublei bat ki jing maya jong ka jing sha shitom ka jing yap bat ka jing mi pat utrai jisu ya ki jing puli bala pen krek kerpang de kileng do la pen wandur hakilai benta ki baya thu lepa ya ka sandur jing pen im ublei na do ka jutang barim ka bala pen urlong pura hau jisu ha ka jutang bathamai ki pai runget kiraya shim benta shirhem ha ki tei ki jinga seng da ka ba mi renti hala ki jong ki kenton kabalang da kini ki jinga seng ka kermen scam ya ki jinga rap jong ublei ya ki pai runget ka parish ban kiu irat bat banang scam ka jinget ha ki jing immensi Haga kerteng ukpa berukun berumensim bakun amen Ali ku mensim bakun tu pendap iki mensim kirungat jongmi bat pendhem haki ya kading ka jing e jongmi tu pha yau mensim jongmi bakin ki imbiang wan ya mensim bakun Bangkit alun, yang kingdom, bakir wante. Kejing puli, naga shithi shaki Hebrew, kelenong kebasan, kedekot kebapra hadu shipau. La ulong ukun, ulahikai ya kejing kongu, lingba kejing sha shitam. Bat haba ula janai, ula kelalong katalong jang kejing pinim ya kito baro kibako ngu ya u namarba lathung ya u da ublay uling do rangba kung umelki sedek kaktin jong try Go jisu bayi karai penrem bam hok yemi batsyayam kadai kadak kebasyai kadak ke ke ba ap yagi hakimi jingyam ladangim kala ka bamun haba yami ubahok simlang tangkai na jingyam ni lele baro ni dai tibala kharangkat makapom kublay babhatam ni aingu aidam yami na kabenta kanyam karukom kaduai kabhirat kasneng ka kentu bangilayo ha kanyi kapor nitip bamila yadon ringkat lembat ni ha karukom ka bakar pang lingba ka jingai ay ka jingkursa mensim bangilayo kerku kerdo ingi blay try kan rat bat yarap lem yangi ban riken dong yaktin bangilayo pediang ban pensai so ya ka ha ka jing em jungi ka baman kasni ya ka ni baro ni kerpa lingba unong pen em jungi Ubadai utrai Jesu Christ uba im bat sinchar lem bat mi ha ka jingalong kawai jong umensim bakut uway ublay junam la junam Ko Jesu biye melap itep pa kinong bot kamen sha tai sha kin chitam pat sha panya pat men tan ban bai wat hadion ba la tip pa tin ran jami ken chinu satya pasunrani mi haba bidon kam ye iki maniru bon sian ngi jet ban i mawai ki chu ki pio ki bran kam ni kham tam bada kita ki pio ki dei ki bagi nyem sno tana satya yarap yengi bandan hasanda jeng ki ba jenja balanat bat ki ba shitam shipa snap isle yengi ko try ko jisu bi melahika sharkeda ladani kwa banbot yame Idei ban ba yala kading pna man kasni ban bud yame yarab yangi banitu yala kading pna ban ba ya ka man kasni haka jingim jongi haying hasem jongi hagi jaka tre jongi knang ban im kamin sim jonga bat kaying kasem jonga snap isne yanga ko try ko jisu ba ya rab yang ban pediang ya kabang klem jien ban pediang ya kabangam la ban pen kala ban pediang ya kabangam sengok tenan
tu ai ba kini kin long ka ding phna jonga ki ba nga terwa shami ba kan man toy ka man sim jonga bat ka yeng ka sam jonga snap is na yangi ko try Hanong ba Jerusalem Kitor ki pai ba Ki ame na dum na them Slat lai ki kala Ki leitan ya u Jesu Jan ko ki asyang Halenti banyat mau Jan ko ki asyang Halenti banyat mau Hosanna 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 yukunu dabe Hosanna Hosanna yukunu dabe Pai pa u Jesu u shongkara kumbala ya thu da u nong ya thu lupa akmi kun Zion ya us emawan hapa us emba jemnun u bashong halor kada us emba jemnun Basyong halor ka